Jingpule nagasithi baar u Paulus bukhuj sha u Timotheus kelenong kapasau kadkhod iway hadu san. Hakmat u Blei pad u Christ Jesu u ban wan pan bishar yaki ba em bad ki bayam pada ka jingwan pau bad ka bors im jong u ngagen tu jur yapi to ya lam ya ka ktien to yai ban la haba dei por ne haba om dei por to du mok to kro to kentu but to hi kai klem than namar kan poi ka por haba ki briu kim tre shu ya ka jing hi kai babha henry da ka babut yala ki jingkwa brai kin lum hala de belai ki nong hi kai ki ban pen hun ya ki skor jong ki kin ya ban snab ya ka jing shisha pat kin tur ruma sha ki puris kam kai maphi yaradi to yeng scam but to le tibriu get ya ka jing e pendep yala ka kam nong yala to phiker yala ka kam shakri ka ktien jong utrai ka sam lai phu hin yo grkhot lai hadu hinriu pat lai pho hadu lai phu wei to shania how try but to le bha kumda phin yo shong ha kari but phin yo jingso do wat yala ka jingsngo bha ha utrai te un ai ye phi kat ba phi ang nun to id how try yala ka jing im shania ha u but un sa pe hi ya ka jing bha jung phi un sa pen phu kum ka jing shai pat ya ka hok jung phi kum ka por shi teng sngi ki ktien jong u ba hok ki long ki bastan bad u jukren ya ka badai ka an u Blei jong u ka don ha ka do nu jong u ki jing jam jong u kim la tersiang ka gospel kat kum u Matthews bukhuj kelenong ka basan kad khot khat lai hadu khat henriu philong kam lu jong ka prathei henry lada kam lu ka blat no da ai en pen bang pat yaka kam lar kam ai shu satang ban shubret no shabar bad ba an yu kibriu philong ka jing shai jong ka prathei om la ban bu ri ya ka nong ba balate halor ulum om don u bathang ya ka sharak bad bu ya ka hapo ka perha henry ubu ya ka halor ka ding pen yang sharak khnang bakan ai jing shai ya baro hapo ying kumju to ai ba ka jing shai jong phi kanten shine hakmat ki briu bakin dub yo i ya ki kamba bha jong phi pat kin dub pendon buram ya ukpa bneng jong phi ka gospel jong utrai